Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ha ka 12 tarik u Nailar 2020, katba ki arngut shipara na Lawphiah, ka shnong kaba don ha West Khasi Hills District, ki dang ïarap kam ïa ki kmie ki kpa ha kper, kynsan kynsan ki la ïohi ïa kawei ka sim kaba kim pat ju ïohi koit, kaba la wan dem ha pynthor kba. Kumta ki la rai ban kem bad ïada ïa ka ba kan lait na ka jingshah pynïap ha ki briew. U Bishanlang Nongsiej bad u para jong u ki la kem noh ïa ka. Hadien ba ki la kem, ki la kwah ban ai noh sha ka tnat Wildlife, kumta ki la wad jingtip shaphang ki briew jong ka tnat Wildlife, bad dei ha ka janmiet jong ka 13 tarik, ki la ïoh ban pyntip sha uwei na ki nonglum khubor ka Batesi TV, bad na ka liang jong u, u la pyntip noh sha ka tnat Wildlife. Kumta ha ka step jong ka 14 tarik u Nailar 2020, ka tnat Wildlife ka la phah ïa ka kynhun ba la lamkhmat da u Bah K L Nongrum, uba dei u Forest Guard, ban leit shim noh ïa kane ka sim na ka shnong Lawphiah. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u Bah K L Nongrum u la ïathuh ba kane ka sim ka dei kaba la tip kyrteng kum ka barn owl, ka sim kaba la jan duh jait lane kata ka endangered species. Shuh shuh u Bah K L Nongrum u la ïathuh ba ïa ki briew kiba ju ïoh pyllait im ïa ki mrad lane ki sim, na ka liang ka tnat Wildlife kan sa khot ïa ki ha ka Wildlife Week kaba ju long man la u snem ha u bnai Risaw, naduh ka 1 tarik haduh ka 10 tarik, ban pynkup burom ïa ki da ki trophy bad ki certificate. U Bah K L Nongrum u la ïathuh ruh ba ïa kane ka sim hadien ba la dep test da ki doktor jong ka veterinary Nongstoiñ, lah ban buh ha kawei na ki artylli ki Community Reserve Forest kiba don ha West Khasi Hills District, kata ha Mewsier Community Reserve Forest kaba don ha shnong Mawmarin, lane ha Kpoh Eijah Community Reserve Forest kaba don ha shnong Langlow. Bad lada jia ba kane ka sim kam pat long ban pyllait ha kine ki jaka, yn rah shuwa ïa ka sha Shillong ha ki jaka sumar kiba biang. Ïa kane ka sim nga ïoh naduh mynshisngi. Te kane ka sim ka la don bad ngi mynta la lai sngi. Ngi ïoh nangta napoh pynthor ktieh hi. Nangta na jan ïing jong ngi hi. Te ka dang dei ka sien kaba nyngkong kaba nga dang ïohi ïa kane ka sim. Dei na kata ka daw ka mut nga kwah ban ïa kata ka sim ban wan, ban phah shapoh ka Wildlife. Namar ba ngi ngim mut ri ban lade ruh ngim nang ban ri, ngim tip da kaei ngin ai bam ïa kata ka sim. Dei na kata ka daw te nga long ba nga tohmet kein ba kan sa ïap. Dei na kata ka daw nga kwah ban phah noh shapoh ka Wildlife. Kane ka sim ka wan poi hapoh pynthor ka wan na shatei sha khlaw. Ka wan hangtei khlaw te ngi ïohi ba ka wan hapoh pynthor jong ngi. Te ngi leit ban kem kein ïa katei. Kam da jynjar re, ka suk hi, namar ba kam da lah than ban her, jngai ban her, ïoh, kam da jynjar re. Te ka message na ka bynta ka jong nga kaba nga ai ïa baroh ki briew ba kim dei kein ban pynïap kulmar ïa kine ki mrad. Namar ba kin sa duh jait noh. Ïoh lehse lashai lashisngi ïa ki khun ki kti jong ngi kim ïohi shuh kum kitei ki jait sim. Kata ka dei ka message kaba nga ai lang ïa phi baroh kiba peit ïa kane. Nga ruh ngam peit ju ïohi, trai kan dei ka sim aïu ba ngan jer kyrteng teng ngam tip hi. Kano bnai ne kano snem ne. Te hang antap nga ïa kane ka sim u dei ka nang, dei ka nang khunlung, ym pat da dei ka sim kaba la ïa. Shu leit wad ka da ka ïa koit kumne ne dei shi khnai, dei ïa. Ym tip te ban ai bam, mar ym ju ïoh te, tip ka bam ne ym bam ruh ym tip. Nda la khie mynstep te kum don shuh te ka ïa koit te kum kin phat ne kin shoh khnai ne hai shoh u miaw ne ka bam ne sim ruh ym tip te.